Kajing ya tu khana syapang kajing im usajar nang li kalong kabas ngau melung bat pinomla lem das ngau lem yu. Peja kane kajing tu khana hadu kabakut bat saya tu ka kajing ngau jong pi syapang jong u hapo comments box. Lada pi ngau tanah di kajing tu khana pen I da kaba like. Henry lada pidang tumai hapo ka channel jongi ngau bha banda subscribe ro de. Ya kaburam jong usajar nang li laju yai perto bat yai kenau hadu kini kisngi daki pateng benreu jong u. Ulalong uwe naki kla kawat ubadon nam, uba start bat uba bha hadu kata-kata. Kibreu baro ki bat kiburam ya u nadu ukun long kena hadu utemen ukro. Ulong ukenjaleng skorang ba jong kahima hapo ka jingsen syar usim jantia. Usyong usa hajantia pur lembat usim. Bat uyat keleng ka hima ban pej ban kme ya kabha kamiat kisnong kitau bat kibreu jong usim. Bat ujulong ru unong penyesuk ladadon kano ka jingya prat hapdeng upaj ba hala kahima. Kumta kibreu kiburom bat kisanya teliten ya u. Namar ka jinglong hok bat kijing lernte jong u hakikam kijam kat kabala bensyat hau. Teka nam bat kajing krau jong u kalanang krau kat banang mi kisngi. Usim ula kata-kata ye usajar nang li bat uburom ro ya u. Bat kane kajing le usim kala pen ingkong bat pensat sia ya ki menteri jong u. Kumta te kila thau buit kumno ban pendujaj no ya u ne usajar nang li. Kilas dang da kaba syukran penting ni usim da kumne kumtai. Bat haba kila yo ya ka jingshan ni ana usim kila yai kun syot bat pensyoy ya u man kasngi. Haba upej ya ka burom jong usajar hapo ka sinong kathau ka hima bat kumno kibreu bat kiburom ya u. Ka mesim tharai sneu kala yo ban prong teli hapo ka donut jong u. Kat hadu ba usim unda syun yap syun ya usajar nang li. Namar bula sngo bisni shibun bayo hakawai gasngi une unsakni no ya ka khet jong u kumbala pensyoy ya u da kita ki menteri jong u. Usim haba ula puson sani bha marway bat khnang ba un laj nakata ka sujer ula rai ba un chong kurim no ya ka khun usajar nang li. Tehen rai haba ula ya thu ya ka ne ha usajar ula kentaj ya kata ka jing terwa jong usim. Namar bu sngo ya hap kerdan badro umon banyak klat no nakakun ba utep mensim Kumta kane kalapan ki bitar lep ya usim. Haba ki menteri jong u kila yo iya kane kila yai ai preu bat te ding yap banang penplu ya kata kading balame hapo jong usim. Hakawai kasngi usim ula perkhat buun penlong kawai ke jing kawai ke bakrau nang baun yo riam ya usajar nang li bat baun yo ban penyap no ya u. Kumta ula khot ya u bade kibreu jong u ha kata ka jing kawai. Usajar pade namar ba ula deptip lepai ya ka jing mut basneu jong usim na kawai ka temen ka ba thep mensim ya u. Kumta ula kre lepa halade shi tendong sit kasnam siar bat ula ra ha kata ka jing kawai. Enda kila poi ha kata ka jing kawai loong ba usim ula pensyong shi jaka ya kibreu usajar bat shi jaka ya kibreu jong u. Bat hangta ya kibreu usajar ula pakhatja bat jhur haki selama day mata hamadan kat baya kibreu lajong pat ula ai bha la kaja kado bat kajing bams Kibreu usajar kilas ngausi shi kadai ya kata kajing le klem akor usim. Henrai ha kabakum kata kapor usajar ula say sor ya ita itendong si bat ula di ya kata kasnam siar bat ula le menkelon hangta hamadan bat prisnam de artat. Buk laki inong bud jong u bat bran kila rano ya u na kata ka jing kawai. Kumta da kata ka bud ula laj na katersim jong usim kabala pen abshrip ha kata ka jing kawai. Ginong bud jong u kila berngem ban penhiar keput ya usim. Henrai haba usajar ula yang nangta ula maham yaki bakimbet ban raya kakti persya ya usim. Kumta ha kata kamit kila mi no na lakasnong bat kila poi hat lasken.
Day hang ne ba usajar ula hukum ya kinong bod jong u bakin ya thau ka wei kapung ban pensa jing kan mau ya ka jing phetri jong ki na kata ka jing thmu bas neu jong usim. Bat ula ptha ya ki bakin lau ya kita ki sai sit na ki rente jong ki ban te ya kata kapung da ki tedong rente. Bat ula ptha ru de ya ki shiteng bakin lej ban kong mar shiking jan ka kendau ban yo kenton harut jong kata kapung. Kumta nadu kata kapor kisah khot ka thatlas ken ya kata kapung ba usajar nang li bat ki bru jong u kilaya tei. Ha thatlas ken kilayo sngo khubor ba usim bat ki bru jong u kilayai budden yaki. Kumta kila phetno nang ta bat kila lej poi shanar tiang. Henre nang ta ro uladei ban phet namar usim bat kinong bud jong u kilayai budden ye u sia shisia. Bat kumta kila haban herkrat pat shadow kahima udoloi hadam. Bat hang taru kila thau kawai kakut sa jingkan mau hajan kawai kapung kabom dan Bat day hang ne haba usajar ulas ngutho ba usim syong thai kat bompat yo ya kakli jong u. Ulap thai kinong bud jong u bakin lek pai no shalash nong ba yo pet no tang marway brew jengai ba nalakari la jong. Namar ka jing jong u ka syong sir kat ba udang don halakari. Ula ong ngalasyakri hok ya lakasnong ka muluk bat chisin ru ngamju penla ya ka hukum usim ukumi. Bat hadu mentang ngam sngo hok bangan ra ya kakti persya ya la usim. Henry usim ula siar ya la kawat persya ya nga. Bat ubut nadin jonga kum ya unong syun jong u. Kinong bot jong u kila pai ktin ye u bat kila ong bakin bot bet ye u laha kano ka jinglong laha ka ka ding ka yap ka imru bat hangno ba u yalam kila long ki bakloi ban bot ye u usajar la klem da jau umat ye la ki bru jong u kumta ula sya snobha ye ki bakin lej rengkat bat u dei hangne ba usajar bat kinong bot jong u kila ino shi sendon ye la ki lom ba i kari khasi bat kila lecak phang mingi kila kam shashiliang ka wakupli bat kila poi shadu burma bat hangta kila shongdo bat kim shimwan phai sho hakiri lom ba itanar jong kari khasi bat jantia usim bat ki brujong u kim la ban budden sho ye u nado kata kapor usajar bat ki brujong u kila ino shibun kidak shilenter kalenti baki yai bat kine kila long kidak ya ki brujong u kibawan ban budden ban ban syong rengkat bat u. Kumta usajar nang li ndala bha kisngi kirta jong u. Ula yap no haka jinglong temen jong u. Te hadu kini kisngi la ong ba kadon ka jingya seriem jong ki kasi bat ki bermis haka dor kadar bat haki babun ki rukom. Tanggat ne ka jingya tu khana kala poi sya ka bakut. Henrai ngin sai syempat hakisngi ki banwan. Bat haki wei ki video dak ba pikle ki kini screen. Tetat ndai syampat kublai shi hajar ngo.